ka kyrmen ban thep goal u kalen Mbappe poi pynban syak red card haka sin ka bringkong nak klub Real Madrid job salit ka Barcelona haka La Liga ya khat ka Inter Miami haka Major League Soccer kuble ya pi ki parlok ki standard ban sngap ya ka kubor sport haka ka channel ka jingle kai haka La Liga min kamit hapdeng ka klub Alaves Persia ya ka Real Madrid haka ba ka Real Madrid kala job ya ka Alaves da skol anot haka ka jingle kai min kamit ka Real Madrid kalami madan klemdon ki arngut ki rangle kai ki bakun sai kata ubirisis junior bat ujoy Bellingham Henry ki nongkershan jong klub Real Madrid kila shane hau kalen Mbappe ban yo thep goal haka ka jingle kai Henry ukalen Mbappe uli opriang pynban ya red card haka minit ka belai pupra haka ne ka jingle kai ka Real Madrid haka class step kalio ban lamkmat da kashikol bala thep do kama vinga haka minit ka belai posau batang hadin 1 minit kata haka minit ka belai pupra ukalen Mbappe ulio ban penur ya urang lekai jong ka klub Alaves kata ya Antonio Blanco bat nakaleng urifri wa penya ya jingle kai kata u Cesar Soto Grado ulai sendon da red card hadin bala pentik kenaru da ka VR bat hadin kane ka Real Madrid ka habne lekai no satang spongut po madan bat hadu bada kut ka jingle kai jong ka class step ka Real Madrid kala tamno ya ka Alaves da shikol not bat habawan ban peteng beng ya ka jingle kai ha kalamit ka Alaves ru ha kabit ka banyo po ka habne lekai no satang spongut bat hadu bada kut ka jingle kai jong ka kandai po minit ka Real Madrid kala job ya ka Alaves da shikol not hakwai pat ka jingle kai ha ka La Liga kata hapdeng ka Liganes Persia ya ka Barcelona haka baka Barcelona kala job ya ka Liganes da shikol anot ya ka shikol jong ka klub Barcelona la thep hi da urang lekai jong ka klub Liganes kata ujesin haka minit ka sau pupra lengba haka on goal bat lengba ka ne ka jingjob ka Barcelona ta kadang yai bat haklidu haka mi yaking point jong ka La Liga da ka baka mai nyau po point naki life weight league jinglekai ka jinglekai haka Major League Soccer nem step hapdeng ka klub Chicago Persia ya ka klub Lionel Messi ka Inter Miami kala kutno da ka nam ya khat Clemdon ba thep goal lengba ka ne ka nam ya khat ka Inter Miami kala her sha ka kardan ka basaw haka mi yaking point jong ka Major League Soccer na ka Eastern Conference hadin ba kalyo man kamai khat san point nya nyausin ki chelekai je parlok tang ki ki kubor ngangai be plus tu ngin second du haki wei pat ki video kublei shibun